bersyukur nak keslem jong unongsan hima. Watla kaladon kajing dapun kamadan yelek kai plang plastik ni artificial turf Hafos Ground Polo ni ke SSA Stadium, Henry nakaliang ukarikor bapentrei ketika projek ulaong. Bakamadan kalabiang banyelek kai, Henry kadai tang nakadaw bempat yo ya ke jaka ban pentut ya ke hakapor baslam. Katai kamadan menhakakat saw terik unailar arajar arpulai. Kalapau ya ki dak kishin kajing pentrei torti ya ka ha ka baka kaladap ha ki babun ki benta jong katai kamadan tang hadin arkenta Maria rang uslap. Batlahapan pensange eswa ya ka waini kijing yelek kai jaka under 24th division. Henry kat kum kajing kam jong te karikor laong ba katai kamadan kadai kabala biang banya ki waipat ki madan balasna dagani ka company kum ya kamadan maulai madan he mini stadium hamau kerwan badru hajawai. Dia engineer dalam company bagi pej yang kamadan SSA. Hatukas ni kami kan report kakak sah tarik untuk benar. Kami siapang ba ke question siapang ke kontrak bat ke sport council namentakan ke kam ke quality ke ba kam kami try hang ni apa ke fast ground. Bat kumjuru kami siam tayo nang mi hanok sang hima kawan hi kumju ke kelis pangkani. Kajing sya kalong ba kani kamadan ngila kadi ke ba best ba ngila prepare ba du kata-kata ban ya kitu kimadan ki bangla depsna hi da kaju hi ka company kum ki JN ki makarwat maulai bat kajowa kajing sha kani ka issue ka de tang ka da ba ini ki peripheral drain jong ne ka grau kamdan ka outlet ba kan tu sha ka main jong ka main drain kata ka de ngila deptan ka plan tang ba ngi khem patyo asna de tang ka da ba ka don ka issue apdang jong kani ka sports council bat ka SRGT hendai ya minta ni hap anchu ya pom nang ni ka drain taki motor ni dan ki motor ki bahe ki 5 HP bat ki 3 HP ni bu da ubrio afsa kan tahi ha ka por slap ba kin pom ya ni ka khnang ba kanum affect ya kani ka madan khnang le si na sai da ka dab yo ba ka float ya ni ka madan ya minta ni shubu sha tang lo motor khnang kin pom ya kani ka nang ni kadri nga madan kami sna mangi ngila ris ya ni ka madan katkum ka ba sna men chwata kadi ka ba kham hapo mintangi la ris kum ba saus pa milimeter ye napdang nama kawan kaslo na site kawan kum ba lais pa milimeter ye ngila ris kata kadi tang naka soil tang naka khandau sudah ngila ris nadep nang ta kawan sa ka sobis pos kamadan katkum kamadan ka ba minshwa ka bangi shwa bangi simti mangi kalong hapo pi ba kani ngila ris kum ba saus pa MMA ka khandau dadap nang tapat ngihap bangin siang daki geotextile clothes ai dadap nang ta shwa ka khandau ka bangi in compact in siang ngihap dan kam ka soil test kata ka hapan approve daga government ai shwa bangin le ngihap ban follow har kum kadun kaba ka government kabu according to the FIFA. Nadep nang ta ngihapan sna kum ka sopies ki wan saki aggregate ki wan teki different size kawan ki 40 ki 20 ki 10 ki 3 tar kum tu bat ya ki material ki bangi sna ngi ngihapan dan kam ka test khnang ba ka approve na emban da ka government. Nadep nang ta ka compaction hani bat ka level kade ka important ka level jong ka sopies kade ban biang lesi namar kanwan ke settlement hadian kata ngila le bahai kani nama ngila prepare bha nama kadai kani kadai ka kawai napdan kamadan ka bapau nam ha nya posilo takada ngila le ngila tray bha na dong sedong hapdan ka sobies e nadam nang ta ngisna saki ki khot ki post kadang batang la ngisna ki perforated pipe each kita kalong 10 meter khnang ba hapot ba kaslap kato ka kan don ka filter khnang ba to ka kan tuit ha ki tuki perforated pipe kin le chanish kini drain baro sadong chokani ka drain khnang ba kalom ka filter long ka filter hapot ba kaslap khnang ba ka kanum don hajrong kanum sakut halor isna ki perforated pipe khnang kin tuit check drain
ngimla namar ba katkum ka flood ratio ka high bhang thinawa amkhra namar hakapor in case hakapor ba ka slabjur hakapor lior ba ngi khamtam sini kan kala bandan ka backflow kala ban affect ya kamadan takada ngi haban follow na kani ka main drain ka ban connect lang bat kathe chate CRP ka Ikut ni ko makal. namar ba sha bangin chinai hadrin ngi habdan kam ki survey ngi haban pet ki level kani ka level bat kathe ka main drain jang ka level ka long kumno sha bangin chinai ngi haban pet ki level handai katkum ka tika main drain jang kathe ka ayu ngila ban connect kani bat ketika main drain kala kanum dan cing affect is ni kamadan Beli ni keli shwa bangin chna ni hab ban thau ya ka level kamut ketika level bakani kanumla kamut ketika drain hang the ka main drain kan kham jili shu banya kani namar bai kani ka long kham hapo kamut kathi kan long kham hapo shu khnang ba kanum dan ka jing backflow biang sakani kamut kanum dan affect la ka de house slab jur na la de house slab ye kamut kanum dan ken ka issue ka ban la ban flood sin samada ba nyo ya ka star rated jong ka FIFA namar ka dei ba pihap ban sna katkum ka FIFA rule and regulation kum ki run off pihap ban bu every 3 meters but kamadan pihap ban sna katkum ba ki ai ki FIFA pihap ban ka hadu kamadan na dong sedong du kanum dan ka jing thot ye khnang ba le se deng ida jing thot watang khandiat tu ka FIFA ngimla ban yo FIFA handai ngi hangni ngiele kat bala ngi tristom bat met museum kenang bangin yo FIFA 3 star rating mentang idang yele bing yo FIFA 3 star rating madan kanum dan jing thut ye la shai la se na madang la connect kanika outlet jongi kanika madan bat ka main drain kanum dan ka jing affect sha kanika madan ka bangi trai mangi namad bangila sha bangin snaru ngida pet ki level la se ka flood ratio jongka thiru la se yo ka la banwan ka backflow handai ngilapet according to the level ngisna ya kani ka outlet khnang ba kanum dan chung thut e chapang kani kamadan sisa kalong kabab kala biang ha ban kila kai e sham kila kai e hatu ki por la kai ngikli ne ki player kalong kumno kamadan ami kwa bangintip ba kamadan kalong kumno kamadan kala biang sudai ba kisah astang khendiat hi kum kisai e ni happen fix kum kanika hangni substitute area ru ngimpat siang ngimpat ayu sa astang kini hi khendiat no te kanika madan kalabiang Henry kani kadika madan kalong kadika madan thmai vi ya kani kadi kadon kam tang ba pin maintain ya ka grau lingba ka brushing hendai hangni kamadan kam ka at ka them kam de lingba ka ai kadi ka ba rubber long ude basting ulong on uniform namar bangi haban brushing khnang ulong uniform ski kini kamadan kansa level kan dakaba brushing dakaba maintain hi kamut kani kamadan kalabia te to sange no shwane emi ku jingi khon bro kajing shate dapin sange shano si por khnang bangin yo tray no wot in yo ai no kanite kabha hi ke bangin pendap no kini ki substitute area e baro khnang bangin yo han over no ekani saka SSA khnang ba kin penleka shudai no ba dangi han over kadai kan don ba ka issue hi de tangam lingba kani ka outlet hi ba kam pat connect hadu ka mentang ngim patla bansna ya ka main drain namar ba karang don ka issue hap yang ka sports council pat ka try jaka takadang don ba ka issue namar ba kam pat dep ka outlet hi te kadang don ba hi ka issue